Hadien balawai ka jingkan thau DCM bapan mi uba Arden tang ya ketin khasi enda ke lawai nagane ka jingelang jing dorbar ka jongki kilaya pajut keti hakane ka jing khublei keti bun tangge perti NPP sudah sngew sun ya iba Arden marwei Kum kajat pun riuk riuk hangta bangan nong ipi oni lo o bakap dong mi kan keri keri jong Komm, let's have lunch. Yeah.